If America does not fight to uphold the standards of righteousness that this man had set, that is fighting for, that's the end. Ladakari Amerika kam penek pensa ya ka standard jong ka hok jong ka jingkhuj bat ka anblei ka ba une ubriu ulawan ra mentah hakari ka jongki thikna ka Amerika kan sajot thiau ong wei na kinong yelap ubashir khitam haka prathei kublei shibun ya pibaro ki baju page ki baju sngap ya kan ka channel bat ki ba subscribe ya ka nga kerpat ya pi ba pinang ai jing kershan ni kan ka channel kenang bakan la ban wan ra ya shibun ki bayo jing mentoilem na ka benta ka jongpi ya menta in ya pai shakan ka topik ka bangakwa ban kren hakan ka por bat ka topik kalong u Donald Trump lakha ya Donald Trump haka khat sau trik upanai jun jong usnem syajar khandai spa sau pun riu bat ka kerteng ka bapura ka jong u kadei u Donald John Trump laju khot sin ya u kumbangitip da u Donald Trump. Ulong u presiden uba compare na ki presiden baro jong kari Amerika bat jong ka pertehi baro kawai. Shisha haka kerteng ka jong u don ka ei shalandet ka bang ngihap pan sngotu ka jingmayan jong ka shisha ba wat ka Bible ru haba ka kren da ka parsi ka kren kenang bangin sngotu ya ka jingjeliu jong ki ei. Ngani tu ipi na maladangi penkela ya ka kerteng ka jong u Donald Trump i kumba kadon haka jingtho lane haka Bible ka tin ka jong ublei wat lada ya kare Amerika ngim shem ya ka Donald kabamut u nong sensar Trump o John kabamut u Yohanes lane ubuwan hashua u Chris Trump kabamut ka turoi tangka tangi la sngutu syai baladangi penkelaya ka haka full meaning lane ka meaning ka babek ka bamut unong sensar hasua jong katuroi kada kadei ka jingmayan ka bangi kum kibriu ngim sngotu nrengi syaipan hadin bangi wat benia yaka kendai pusan persen na kinong yalap beli haka perthei ki pensisha bau ne ubriu ubalapa da ublei haka ni ka pateng lani haka ni ka generation ka ba haki ni kisngi ki ba menta kaktin ka jong blei ka ong baladi kidon tang laingut ki ba sakhi ka dei ka jing shisha henry ladangi pej menta om dei tang laingut henry da ki peu ngut ba da ki spangut ki nong yelap ha ba ki yang ban kren sepang jong u ki kren bet ba une udei utau balapa wei na kinong yelap shushu ong ba une ubriu ba don menta ha White House dei u Donald Trump Henry la ai ha u la connection ha u ya ka spirit ka jong u Elijah hot hakado haka kerteng ngila ban khot ya u Donald Trump nre haka mensim uyo ya ka mensim ka jong u Elijah bat lada ka jia shisha kumta kumbangi tip ru haka Bible ba uyo anis ubawan hashua u Chris ka Bible ka ong ba udei u Elijah ubawan hashua u Chris tilada u Donald Trump ka kerteng ka jong uru ladon ha u ya ka kerteng John bat shisha lada ka jia ba uyo shisha ka mensim ka jong u Elijah ka bamut kane kala match bat ka jingtho lani bat kata ka kentin ka boong hashua jong katuroi bat lesela dengiri biu kendiat ya ke ikam ki jong u ngiyo i shisha kumba ka dei ka spirit ka jong u Elijah lani ka mensim ka jong u Elijah ka badon hapo jong une ubriu ka wei kalong na ba ka ba u ukren ka ba u hukum kata kadei ban urlong bala dangi pule na kaktin ka jong ublei syapang ka jingim ka jong Elijah kalong kumtaru baya ka bu Elijah ukren kata kadei ban urlong badru kawei ka bakampen shisha shushu kadei namar bayau Elijah kidon deki hajar ngut kidon deki babun ngut kibriu ki bayale persya ya u bala dangi pej ru ya Donald Trump
Haswa ka jinglong presiden ka jung u. Kam tamai hau nu snem u baladep u bau yeng ku u presiden ban hakane ke election. Yo i bau nadu ki media, nadu ki Facebook, nadu ki Instagram, nadu ki barok ki yale persyak ban walam ya u syatbian. Ban ring ban tan ban parep ya u. Ban nom ailad ya u. Henring yo i bakabor ka jong ublei. Kadon haune ubriu. La theur ban siat ya u. Henry ublei upelait ya u. Te ngimtip. Ya ka ka ba ublei uplan. Ka ka ba ublei udan ban ya tu. Tangkawe. Kata kalong. Baka dei hok ka dei benta yang i. Ban sengap ban kongu. Ban yai duai haublei. Baun yai penmi ya ki bakum kine ki political leader. Jong ka perthei ki batip bat ki babu ning kong ya ublei hakmat kumba u Donald Trump ubu. Hoi ngala aban ong baladangi pej hakari Amerika hakini gisngi. Yo i baka hop ka jong ublei. Ka an blei laris turbiang sa sisin hakani kari. Lengba u Donald Trump. Lada pipej haki news ki bami man kasngi. Kawei pakawei ka an ksut lani ka an yak jakor. Kabadon ha Amerika lasdang ban pendu pendam. Kane baro ka kedau syai. Bashisha ublei. Ukwa ban kerku ya kari. Kajong une ubriu. Lengba jong u. Kumta. Lada kamri Amerika. Kam sembat ya ka hok. Ya ka jingkut. Bat ya ka anblei. Kaba une ubriu ulawan ra mentah. Tikna. Ka Amerika kan sajot tiaw. Ong uwe. Nakin nong yelap Bashir Kay hakani ka perthei. Bat ngan yathu yapi donru ki basyak penpau. Bakata ka jing ai jong ka jing sensyar pat ba. Lani kata ka demokrasi. Ka bau blei udang pelilat haka perthei hakini gisngi. Kan sakutno hadin jong u Donald Trump. Bat ladangim burom, ladangim sengap. Ladangim pediang. Ong uwei na kinong yalap. After Trump. The end is come. Ngangit. Pinang ban penkelakasi hangta. Kumta. Ladangi review. Kendiat ya ke demokrasi. Kapadon haka purthai baro kawei. Haki nigisni. Hatu pinget. Bakani kadai ke demokrasi. Ngi ina ngim yo ina. Baho ngi ong. Baka deiken kata kajing sensyar pat ba. Nrela dengi pet pat ya ke sistem ka jongka. Ya ka rukom treikam ka jongka. I kumbakadon haka ka corruption. I kumbakadon haka kajing le bor, kajing le tombor. Telada wat hapo ka demokrasi kadon kaniru. Kat notam lada kata kajing sensyar pat ba. Ublei unki no lani unshimno. Ngamuan hang ni ban yalam baklai pi, ngamuan hang ni ban penget ya pi, ngamuan hang ni ban ong bapin pediang ya ka ka banga keren. Henry nga shuya tu namar bangayo basiki babun ba ki syakri ki jong utrai ki keren kumta. Kasyong hangi menta bangin perkat, bangin puson, bangin shim, bangin pediang, bat bangin rai. Ya ka ka ba ubleu plan. Ya ka ka ba ubleu tumu. Bat ya ka ka badon syalendet. Jong ka jing pa ka jong u. Ya une ubreu. Ban pen kut no artat. Tungin dua ya ublei. Ba unang yai pa hangi. Ya kita kinong sensyar. Ki ba kum une ubreu. Ubabu nengkong. Ya ublei. Ubalong Jesus Christ. Hakamat.